Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka HYC mau kerwat circle ke Pyrshah juri ke Jingthmu jong ke sorkar ban Pynkynriah kam no ki ofisal sorkar kam tam USP jong ke Southwest Khas Hills District. Ke singling ba ke kerwa khubor ke penpau batang hakni khandiat snam ba ula Swkhd kum USP jong ke district. Ki pat ba ki lui shishai ke jingtri stom jong u kam tam ban rat dingkhong ki kam snio. Shu ke sing ke loong ru ba ke layu jingtip ke batikna ba ke sorkar ke thmu banwan ra ki he pulit barjela kaban sabu jing shibu ni ki pat ba namar bun ki nong snong kim pat sngo thu ya ka tien nong wei bat ban ni tarikam na ka benta ka baha kamyat ringkat bat ki bor puden Visi mau kurasa ke hadin mengiyo jingtip ke ba tikna makadon ke jing persang nateng jing sorkar ban kriya kamno ki ketok ni ki ofisal apo napo jing ke distrik jingi kamtam na ya ka nagleng jo SP jing ke distrik jingi nakleng jingi yo i ba nu SP de ofisal ba trestom ha don ha ke jing trelang ki sang samla ki sang kmi ki snong bat new iru ba daladehi don kini klik ban mi madan nam taban train tak jing ha jong kadong kathai bat jong distrik ki berkoi dan kliang jungi hadin menglia ke jing tip ke batikna ba kadon tak jing tmu ban Pynkynriah kamno samtam kini ki officer ke badon ka jingit klik nak kliang jungi kadon ka jing suba ba lese kadon ai sondat nomor ba yaki officer ke tray hok ni ba nak kliang sorkar ke Pyrshah ban Pynkynriah kamno ki dan kliang jungi ni penpau ke jing Pyrshah ba Pynkynriah kamno yo nu SP badon ka tang musim man tray stom tak dong ka tan tak distrik ki berkoi ni nak kliang jungi pak ka kurwa ka sorkar ban kliang jungi penpau ke jing Pyrshah ke bajur bat ngim pak ba kin transfer no inu officer jungi bat kat kum jing tip jungi ni ke jing tip ba kadon kita ke jing tmu ban wara no tau barjela anu dekat te ngat tip ba ke distrik jungi kadang dei ke distrik ke badang mengyadon tangki para lokal jungi kasyam juga bah ban wara dau barjela nomor tang katin katli musyam juga te kumno ngina trekam badu tau bro batang katin katli ngam sutut dan nak leng jungi penpau ke jing Pyrshah